ngeu bha bot yoba Steve Jyrwa nong chat bapau nam ke jela Meghalaya. Ubaya shimbenta haka India Best Dancer Season 4. Ngeu bha ai ke bot ke bokor trong phi ne benta uba Steve Jyrwa dak bapin bot yu lengba usoni lift lane na lenskat. Chinh chop trong ba Steve Jyrwa kan long ke chinh chop trong ke jela Meghalaya kublei chia char ngo. Kublai bara kumno filong ngadi Steve Jyrwa basa anom song dong kadeng silong ngabot ka jingkar pat hakamat jong ka bara kawai ka northeast ban ka shalim nga dakabot magadar jongfi kublai shibon.